Kat kum ka kerwa balapat ke HYC Sengkme lingba uroi kupar syndrome u General Secretary ke HYC Sengkme ke seng ningkong ka ai kuble ki ar sarkar ka sarkar Meghalaya bat sarkar Assam bagilas sedang mensim kia bani penbet no yo pot usam ka kmi lenti bahakini ki benai banwan kan salak ban penbet yo pot usam bat haswa ban rakhi ka sanpos nam ka Jylla ka seng ka kwa ban yo i ba ka Meghalaya kan don no la ujong upot usam Kaseng HYC kala ai kubleiru yaki regional committee kibalaya lam yaki rangba snong yaki siem rat yaki sirdar ki siem jang hima khasi habale jurep bat kapan paru yaki jingpen banyo i baki brio ka KHADC ru kilaya don lang Hendrai hapdeng kini ki AKA kaseng kapan paru yaki jing susi banyo i pat bahagi ni kisngi yaki jinglet yakran port ki Myntri ka Jylla jongi namar kumbala yo i ka Assam ka kamle don bor bat ka kampan i bor hiru Lakalong ha West Khasi Hills District ni Hariboy District layu ibo sarkar Assam ka khamle hinman rangba yakani ka jingle ka sarkar Assam ka seng ka penramjur da ka jing smokhia ka kwa ban yu i ba ka dei ban don ka jing buram mar ka liang bat kum ka seng ka kentu yaki Myntri jong ka Jylla jongi yaki MLA ya ka KHADC bat yaki noyelam ki dorbar trairi jong ka Jylla bakin sngoba ban company ka Ryngdang bat ki kam om ban susha jam ni ban Shillong tangki trailer jong ka jeep Assam Kaseng ka kwa rupan krensai ba ka jinge penbet put hapdeng ka Jylla Meghalaya bat Assam kan dei kat kum ki map ki kot bat ki put ki hima khasi om ban syara kti kalapan paru bagi poiwer Nepali lahalangpi neha kinu ki jaka ya kini put kim dei ban don bor ban yo ban rai namar ki dei tang ki poiwer poi a basuan song thap haki jaka ki hima khasi Kaseng kala ongru baka Assam kadai ban buram ya ka thamai jong ka history jong ka Jylla ka jongi bat bakam dei ban su snap ya ki poiwer song tham bat kaseng HYC ka pen pau sai baki tu ki poiwer ki bam kwa ban don Assam kila ban mi no nakis nong bat ki jaka ki hima khasi da ka basok HYC kala pen paru badali le kanom la ban priang ki jingra akti ki poiwer ban pen hap jubor ki jaka ki hima khasi sha Assam Bat kapan ram joru ya ka policy ban surak kti klam daya pet ya ka history bat iki jing shisha paki dei ki hima khasi. Oke, nakaliang jong kaseng HYC ngi dap dang jing kemen bakumju ngi sngo ban ai kuble ya ki atli sarkar Jylla kata ka sarkar Meghalaya ba ka sarkar Assam. Ki bala shimkhia ban ya penbet no ya ka jing ya ka japut hapdeng ki ya ka Jylla ka jongi ba ka Jylla Assam. Ngi ai kuble ya ka sarkar Jylla Meghalaya ka bala shimkhia ban shnai ki regional committee la kalong hapo West Khasi Hills District bat kumjuru hapo Riboy district hakaban jurip ya kini ki jaka ringkat ekonomi khmat dang sarkar Jylla Assam shwa ban wanra ya ka kaipot ka ba tikna la ne ka ba long final na ka bantaban penbet ya kini ki jing ka japut ki jongi prengki atli kini Jylla ngikmi lenti ba lamba kani ka sinjam ya ka ba ki atli ki Jylla ki la shim Bahshwa bangin rakhi la ne ka jing dap sanpho snam ka jing rakhi ka jongi kum ka Jylla ka jing yo sanpho snam ngin yo no yo tau put usam ubathikna bat ngi dakmi lenti ba kini ki exercise jong sarkar kin long ki basai so bat ba ka Jylla ka jongi ha ka jing rakhi ka jing dap sanpho snam ngin sayo no yo tau put usam ubathikna ndai ha ka wei pat kalyang ha bangi pet ya kini ki jing le jurip ha la kalong ha po West Khasi Hills la kalong hapo Riboy district ngi iba haman la ka jinglet jurib ngi iba ka sarkar Assam bat ki he sarkar la ni ki he officer jong sarkar Assam ki khamle men rangba yangi kum ya ki officer ki jongi bat ki nongmi khmat ki jongi kumta lor kini ki ai kumbangi loi I ka jingja ka belaja hanin ka sngi ha ka jinglet jurib ya kwe ni ki jaka hapo Riboy district ngi iba minister jong sarkar Assam ula kini wat yo umai lani shimla sha yo wei ni kirangba ubami khmat ya kahima nong spung hakaba ka tu ka jaka ka badan ka jinga ka jakput ka hap hapo jaka hima khasi lani kahima nong spung shimla ailat wat tangban keren ru ngi iba kinomi khmat ki jongi nadu deputy CM ubade u chairman jaka regional committee ka bapet ya Kariboy district ya ki jaka ki ba ka japut hapo Riboy district kim shimla ang wat shit tang shikentin ru ban keren na la ne ban intervene ya kani kajing kini no wat kajing bom sha jong kini ki het sarkar na Assam ban keren ban ailat yu ni urang ba mami khmat ya kahima nong spung la ne ubayeng nam taban keren na ka banta kahima nong spung wat tang ban keren ru kani kajing le jong ki het sarkar la ne jong sarkar Assam ka pen I ba
hamanlah ki program hamanlah ki jing yelet ban penbet ban jurep ikini ki jaka ki kajak buat ngi baki le men rang ba tena kaliang ka jongi kum keseng ngi sngo ban kentu yakini ki no yalam ki jongi nadu ki chairman jongi regional committee ki MLA ki dorbar trairi ki jongi laki long ki sim rat ki rang ba shnong ki serdar bakala de ka por yangi ba pin kampen ya pi ba pin kampen he yo rendang jong pi bat ban pen i la ka bor nama kini ki jaka kiba don gajing ya kajak put kiba dang dei hi kiba hapo hi makasi ngiso ba ka sarkar Jylla la ne ka Jylla Meghalaya kamdei ban long tang ka trailer bat ka Assam kan long ta kali la ne ka jeep ka ban chutan yang i kat saba maki kimon nakaliam jo ka seng ngisngo ban pen pa ka basai ba ka jingya penbet yo uput usam hapreng gini ka artri ki Jylla kidei ban long lengba ki kot kisla lengba ki map bat khantam kidi ban long kat kum uput usam jong ka himakasi te ban penyo kani ngisngo ba kadai ban don ka jing pen na kaliang ka jongi ngi dai ban don ka jing sothu bat ki dorbar trairi ki jongi nadu ki sim rat ki shnong ki jongi ki banang hapo uput usam jong ka himakasi te na kaliang jong ka seng sa shisin pan ngisngo ban pan paw kani da ka basai bangim so tanat ka tu ka jinglet shaki kaput bat kanu ka jimpen bet ya uput usam jong ka Jylla ka jongi da ka ba pisulet haki jaka bacu penra ban syurakti ngilayo i ka jingle jong kini ki noilam khamtam anti po West Coast Hills ki basulet haki jaka ki badan ka jing ka japut ba ki basukeli ya ki nong song tu ka jaka da ka bar penrakti ba manu bahun bandon sa Meghalaya bat manu pat bahun bandon sa Assam ngitip bat ngilayo i ba ki poiwer ki poihap Nepali khamtam ki badan ha ki khaput ki basyong hapo uput usam jaka himakasi ki balas nang ban le try kini ki jaka ki jongi ngim so ya ha ban ong ba maki da ka basya ngi kwa ban kren ba kidei tang ki poiwer ki poihap ki basyuan ban syong thap ha kini ki jaka ki badei jong ki himakasi bat ngi kentu ya ki hima ya ki rat ya ki dorbar shnong ba kim dei ban sya ba ki poiwer poihap kin rai ba kini ki jaka ya ke ba ki himakasi ki long try kin hap sya ka Jylla Assam ngiso ban kenturu ya ka sarkar Jylla Assam bakadei ban burom ya ka thamai ga jongi bakadei ban burom ba kini ki jaka ki badang hap ya po uput usam jong himakasi ki dei ban wan bat ban syong ban hap hapo uput usam jong ka sarkar Jylla nakaliang jong seng sa shisin pan ngikren da ka basai ba ka HYC borok kawai kanom sya da lele ba uput usam jong ka sarkar jong ka Jylla ka jongi lani ki uput usam jong ka himakasi ki badang dei hi po jong ki hima jong ki dorba trairi ki jongi kin hap wat tang CNC ka jakaru sya ka Jylla Assam da ka ba ki pensyong nong rim ba ki poiwer ki poihap ki basyong ka to ka jaka ki kwa ban syong ban sa sya po ka Jylla Assam ni kwa ro ban kren da ka basya gitu ki poiwer la kalong halangpi la kalong hang nong nuru balada maki ki kwa bandon ba ka Jylla Assam ni sngo ban ong ban kentu ki ba ki dei ban mi da ka besuk namar bangi kum kajat benriu bat kum ka Jylla hi ngimdon kameki nawar maki gide gi bawshuan syong thap akani ka Jylla ka jongi haki jaka jogi makasi ki jongi ngimdon kameki bat kila ban mi da ka besuk ban mi na uput usam jogi makasi bat ban le sapat syakanu no ka jaka ka ba maki ki kwa nre maki kim dei bandon ya ka bor ba kinrai ya uput usam jong ka Jylla ka jongi te sa sisien pat ngasuban kentu ya ka sarkar Jylla bakat bahaba kalet banyak penbet ya uput usam jong ka sarkar jong ka Jylla ka jongi kadai ban burom ya ka thamai ka jongi ya ka history ka jongi ha ka ba uput usam jong himakasi udai bandai uta udak perut lan ulan uban perut dak ya ka ya uput usam